Pi ki syakri utrai baro. Tora yalaga kti syaga jaka kentang. Bat tukurku ya utrai. Ni pedang ngobhai pi baro ki para bengait. Syaga ni ka jing syakri ka jungi ya ublay. Hai ka ni ka nok pai jong ka ni ka sngi. Nakamanta jong pi ki badon hai ka ni ka yeng ka ba kentang. Bat kumjo nakamanta jong pi ki badon hai ki yeng ki sam ki ba pay lingba jong ka ni ka YouTube live stream ka ba ngi peni ha ka ba kum ka ni ka por ngi pedang snob hai pi ka kerteng ka ba imbat ka ba don bortam jong utrai bat unong penim uba id jongi u Jesu ngi duai bo blayon kurku un penmat ka jing kurku lingba jong ka ni ka jing mane ka jongi ya ka kerteng ka ba im bat ka ba don bortam ka jong u nginya mane ban pengkrau ya ka kerteng ka jong utrai ba ka jing ruai ka ba arspa nriu pu pra ka jing ruai ka ba arspa nriu pu pra try to one ban kurku yangi daga bor ka jing ai ki jing kurku kum ulabba hangi menta tu penslay arspa Henrupu pra. Try to one bunker kuyangi dakabor kajing ayay kijing ker kukum ulaba hangi men tatu penslay te atrai mentangi kerpan yulaba hangi tuai ngidang atrai ngidang barolang tu pentemai try ngis-ngau ba mi don hang ni kat bangi dang ya seng lang shong bat ni batu ya lam ru baro par tu pen kentang te atrai mentangi kerpat yulaba hangi doai ngidang atrai ngidang marolang tu pentemai try hami maro met batman singi yadam bajing jong mi kan yai tu tang hami jing suk ngi shem te atrai menta ngi kerpat yulaba hangi doai ngidang atrai ngidang marolang tu pentemai try hami ni ai ti baro met batman sim ni yadam bajing jong mi kan yai tun tang hami jing suk ni shem te atrai mentangi kerpan yulaba hangi doai ngidang atrai ngidang barolang tu pentemai try to
ngâu Jing du wai jo ngi Da jing ngi Sha mi ngi pai Na ka ken Jing is nay jong mi La ba jing Ger ku tu ai Te a try men ta ngi ger pan You la ba ha ngi tu ai Ngi dang am A try ngi dang am Ba ro lang Tu pen tem ma Ngin sa skor ya ke jing pule na ke tien ka ba khut ke chong blai ke jing pule na ke tien ke chong blai ka ba philaban shem na ka kitab ka baning kong kis im kalanong ka ba khat pra ngan pule na do ka khat ka ba arpho ka kitab ka baning kong kis im kalanong ka ba khat pra ngan pule na ka khat ka ba arpho bat katto kan teli ke khat ke besdien bat kum joru nagashiti ka jongu jacob kalanong ka basau ngan pule ka khat ka banyo bat ka ba pra ki kentien ki ba ong kum ne kumta u ahab ulapha hai ki khun israel baro bat ula yalum lang ye ki nong ye thu lupa Haulum Karmel, ti habau Elijah ulawan hajan utau paitba baro ulaong. Sakat no pinyeng lingo hapdeng ar ki jingmut. Lada utrai ulang ublay tubut yau. Hanrei lada ubal ti tubut yau tau pait yau ta. Upat ba ti umshim jubab yau shikentien ru. Ti habau tau pat ba baro ulayu i ya kata. Kila demngon lagi khmat bat kila ong. Utrai uta ulong ublay. Utrai uta ulong ublay. Namar kata tu da pen kok ngu yala de hau blai hanrai tu yale persha yo soitan ti un pet yap no na pi tu wan hajan ya ublai ti un wan hajan ya pi tu thet no laki ti ko pi ki bapom bat tu pen khu no yala ki donut ko pi ki basan rop mensiem Ublayon kurku, ye ke jing pule, bat ke jing pensha skor ye ke ktien ke jongu, ngin ye doai. Kokpa jongi ubahabneng, long kabakut ke kerteng ke jongme. Long ke jingo ke jingyero bat ke jing pendon buram, ye ke kerteng ke ba im bat ke ba don bortam. Ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro ka kerteng jongme atrai long ka jingo yame ko pa namar ka jing sumar ka bamela sumar yangi lingba jong kini gisngi ki balalet no bat kerpang lingba jong kini ka tayo mala sumar yangi haki lantiyaj haki kam ki jam bat haki jaka baro ki bangingi don bakum ni pat ablay hakabakum kanigasngi kabakraw nila ablay yakaban pelong yakanika jingmani yakakerteng kaba im kaba donbor kaba kraw tame ka jome ngisngaw kemen ablay bamalaple yakabakum kanika lat kutray basa hisien pat ngiyo yakalat tray yakaban mani yame hakanika ying kaba kentang
Hakan ka ying kabala shnak nang bangin pengkraw bangin pendon burom yame. Nyai ka burom shime try nakabanta ka por kabak ngidon hakan ka ying ka jome. Hoda blay nakabanta jong baro kibaya snok tilang hakan ka jing mani try haki jaka kibaki kidon. Ablay kumbaka jing don jome kalong bat ngi hakan ka por. Shakin mat yaka bor ka jome. Haki jaka kabaki kishong yakaban snabad yakaban mani yame hakabakum kadikapor trying is snow kmen bamalang ublay jongi what up deng ki bangi day ban yat lingba what up deng kadikaportay kabadap the kijing kabadap the kijing shitom kabangi haban yat lingba jongkani kajing pangklam try kabalawan yakaban star yakaportay baro kaway ni snow kmen bamalang ublay ubaim ni snow kmen bamalang ublay ubam dan manuru katname badap deng ki baro mepen pau bamelong ublay but having in money you may try haking a por. I in money the jinkman. I in money the donut baro. I in money ablay the jing snow shlur. Namara blangy one sugar jing don jome. But kumbangila kam ti try. Nitip bahaba me don ko try. Kadon ka jinkerku. Haba me don try. Kadon ka bor. Haba me don. Kadon ka jingshan. Haba me don try. Don bor janga jingdom. Kibalaban let try clear. Ni pen kraw yaka kerteng jome try. Ni mani yame. But ablay hakabakum kadikapor. Angin snow ablay. What up deng ki jingmo jimberhat kibabun try. Kibalaban don hangi kukenrat. And ray shablay. Bahabangi one sugar jingdon jome. Kabor jome kan try hangi. Bangin ni nang ni ablay. Daga jingkut jingmut. Badaga bor kabathamay. Hoda blay kan mau. Yalaka jong ka balang. Baka nang la banang yat shaprang. Baka nang la ban yeng haka hok baka jing shisha. Baka long ka balang kabalapan kentang try. Kiba ka bor jong ka pertay. Kinum yoban ktakti yaka. Idway ko pa ba men pelong yaka balang kabayeng haka jing shisha. Jong ka ktien jong me try. Klam da ya klelang. Baki ay jong ka pertay. Bamen pengkobor yang ikin dong yalam try. Bangin la banyalam yaka balang. Haka lenti bat haka mon ka jome. Hoda blay ngi duay na kamanta kitu kibam la banwan try. Dona pren junki try. Kiba dona pren ki met kiba pang kiba shitom. Try dona pren junki kiba dona pren ka jing no jong kerta. Try na kabanta jonki ni wan ra hakmat jome. Blay melong utray. Ubat don bor ubala baro try. Ni duay habaki khot yemeto snow. But I blay kin mad ka bor jong ka jing kta jome. Haki met jonki try. Ka jing pangklan jome. Yeki met ki jonki try. But ka jing yam snam jome. To pen kia eki. Try ni kam kanti. Yaka bor jong ka kerteng jome. Haka met jonki. Hoda blay don, kibaka dono jungki ka terang dik banuan. Ritray namar ki ba don saudong kimla banuan. Blay arap hawe ki mani me. Hage jakabe ki don kan snow ka bor jome. Hod ki don pat ki way ki para benget try. Kiban ki way pat ki don kibam la ban wan la heke ki ying. Henry ki don ablay ka ban mani ban ya pet ban ya shimbentalam bat ka balang lingba jong ka jing shakri kerku ki ru try. Bakin yo ma de ka jing kerku. Lembag ektin jong me. Sa isin try ni wan ra ka balang bar o kuway. Tu nang yalam yala ka jong ka balang. Kurkui ki kam ki jing try jong ka. Baka balang kanang yat shaprang. Kanang la blewan pendep ya ka kam bala shanya haka. Bat ka balang ka jong me kan long ka balang. Ka ba me syam snobha. Ka banang pen itanat yala de. Ban up kami lenti. Ya ka jingwang ka jong me. Ka burom ni ay shime kopa. Naman me snawi ki jing duay ki bangingipan. Daga jingay haka kerteng ujisu. Amen. Dam juga balang. Tini kilong ki jing penbena hak ni kapor. Ndalawai kene ke jiaseng, kanton ke jiaseng kentei. Jiaseng
Badangsa kilong kumni ka program jiaseng duai mid Monday kalong siapangka kam yalap iban pulis dang baduai ikong precious lin ksiar jiaseng mid balang ka subjek kalong kumni tolong pi ke bayene ka hok ban map no ya kita ki pop jongi ulong uban yane ha ka hok ban map no ya kita ki pop jongi ban pen khua jongi na ka bam hok baro bala pen song nong rem na ka city uyones ka ban Nongkong kalau nong ka ban Nongkong ka dekat wa khandai ban keren halor kani ka subjek dari teman masan AS Majau kaji seng sengi utrai ha ka por ka bakum kani na ka benta kaji seng laban mingi bat sengi kalong haka kanong kumni haka por sau baji sababan kan mau kani ka por sau baji ha ka sing utrai ban wan Bat iban keren hakani kejiseng ilong teman basan BF Bla. Kita untuk kini kecing penpena kiba dan kamat penpena kena kapor. Bat kita kilong kejiseng kentei kan penlong ya Nongkynrih jing duai sya jing it ha kasngi hakani kasngi arpun yo tarik Oktober sing sajai naduk kapor yo baji hadu si baji. Kani pat kolong kawai pa kacing penpena ka bawan naka jiaseng khana ka jiaseng khana ka lapan bej ban penlong ni ka children's rally kani ka snem kumni ka children's week kan sedang nadu ka santarik Oktober hadu khatlai tarik Oktober ki program baro an penlong online lang ba ka YouTube channel jong ka jiaseng khana ki khana red ki bakwa bansim benta ha ka program lani competition baper kila ban register online lang ba ka Google form lani ban phone chau secretary jong chiseng khana ban assistant secretary chiseng khana Iban ai kajing ka special number kana ka por kajing rawai kerpang tai miss Emika Langwa inong duai hello jong kajing aingu hakane ka por han kerpa di rangba balang cici ruben ya ka ban kentang ni kajing aingu kini kajing aingu ngimlum su kipla ni lapan kre ha senduk ke ba ap Haman lagi niki cakami sofa ban tap yaki ha kata kesenduk kepala bu kebalang tikini kilong kecing pena ke badang bala de pena ke puar Hello. Check. Ka kersting jong kajigrai kadai udai utrai. Jing imriu ha kapurthei klemma ming imlong ei ei.
jing bam long a oh shaka jing long kun u play oh day oh day oh day oh day u try oh day oh day oh day oh day u try nakiriat but nakitway me anga me la one say nakiriat but nakitway me anga me la one say keep up jongi ha per thay oh paroken me la ma pay oh day oh day oh day oh day u try oh day oh day oh day oh day u try na jing dum ban na jing kum rao mi anga mi wan pilai na jing dum ban na jing kum rao mi anga mi wan pilai jing im bad up ger hai oh de tang ha mi go try oh day oh day oh day oh day u try oh day oh day oh day oh day u try em dan ka bam la ha kerteng u jisu u baleki kamba ha kaleng ka birthday oh day oh day oh day oh day u try em dan ka bam la ha kerteng u jisu u baleki kamba ha kaleng ka birthday oh day oh day oh day oh day u try oh day oh day oh day oh day u try oh day oh day oh day oh day u try nakabenta ka burong play amen. Presence in thy holy sanctuary at this moment. What a joy, O God, to worship thee in the place where you dwell. We thank thee, O God, for opening the doors of the church for thy people, whom thou hast chosen, O God, to be the light of this world, O God. We thank you. For this very life thou hast preserved. You are the giver of life, O God. There is nothing that we can give you in return for this life, O God. Father, we pray that, O God, that you will continue to show your mercy upon all your people who are present here, O God, and who are unable to come, who are worshiping together with us from their homes, O God. Father, we thank you. We worship you at this time, O God, with our tithes and privil offerings, O God. We pray that you will accept it, and you will bless it, and you will multiply it, and you will use it for the extension of your kingdom, O God. Father, we thank you. The way that you have sustained the very life of your people, O God. This is the place where you will manifest your blessings and power, O God. Father, we thank you. We pray that, O God, that you will anoint your servant afresh at this moment. And the words that will come out from his mouth will penetrate into the, Father, dividing lines of souls, O God.
And we will know, Father, this is a place where you will, Father, manifest your great love and faithfulness to each one of your children, O God. Lord, we thank you for this privilege, O God, to worship thee, and the joy that we have, O God, here in the place, Father, where you have, Father, brought us, my Jesus. We pray that, O God, that we will go home with your blessings, and we will live for the rest of our life, O God, for your glory and honor and majesty. In Jesus' name we pray. Amen. Kublai Shibun, Mika, Lingwa, Lambat Kiparalok, Nakamta to Kajingruai, Ublay Unkurku Yapi, Akajing Shekari, Kajingruai, Kapunkan Mao, will they try. But you snowman, but you money yota, but they will try. Kiparabangate, Kiparalok, give it, Tungia Snap, Yakati Kajing Blay. Ni ai ngồi ublay na kabanta kan kapor kaba ublay penla biang ngi bang nya kiu ha kan ka yeng ka kentang ublay la kurku yang ngai ling ba ka tayo ko lit no kan ni dikas ngien ka baar hadien ba lapli ka yeng mani bangila ban ya rung kum ni bang snow command ban nang yu ba pilanang kamyawan ni ai ngồi ublay Pat kung bangalaong mensyam tayo, kamday ka jingla jonga, kamday ka jingla jongi, dayo ta ubadon hanga badabi, upenla. Bat ngila rung kumne, ngin mi, dagabor, ngin mi, dagajingkerku, ngin mi, bantur, dagajingay. Menakan katayo ko baladap ngalakran sopang kanongrim jong kabalang nakamanta jong pi kadong kabawan wat kabangade ban kren men shem tayo hagani kapor kakubor na kaktin ka jong ublay kabangakwa ya kaban pensnow hapadeng jong pi nakatu kabantaya kabangalapuli mentan hakabasdang halor jong katu ka jingkali kabalabu hakmat jong upat ba daw ne ubriu jong ublay bat ka kerteng jong ka kubor hakani ka no pai jong ka sngi ngalaai kerteng sakat nupat penyeng lingo habdeng ar ki jingmot sakat nupat penyeng lingo habdeng ar ki jingmot ka kitab ka beningkong Kisim, kalanong kabakat pra, kadakat kabaarpuay, nginidway. Try to kren yagaktin jong me, ay ngin snow yagabor jong ka. Penkentang yaw ne syakri, baunla yagaban pensawa, yagajing shisha, kaktin kabaim jong me. Pendon burom yalaga jong kaktin, penkraw yalaga jong kakerteng, bangin mi nang ni, kibaladap daga kakerteng ujisu ipa amen ngan puli ya kan dikatakat kabaarfuay ka kitab kabaningkong gisim khatpra arfuay ti Elijah ulawan hajan utau patba baro ulaong sakat nupat pinya yeng lingo habdeng ar ki jingmot. Lada utrai ulang ublay, to bot yau. Hanray lada ubal, ti to bot yau ta. Upat ba ti shim la jubab yau. Shigantian ro. Kani ka jingkali ka balabu, ki para bangay bat ki paralok ki bayid, daw ni ubriw jang ublay, u prophet Elijah.
Ubo ia kani ka jingkali. Yau ni upat ba. Jong ke hima Juda. U Elijah, u prophet, u jong u belai, u baka kerteng jong u kamut, u Jehovah u day u belai. Elijah kamut, Jehovah ulong u belai. U day u prophet jong ke spasnem ka bakandai. U prophet u belayang banyak tu lupa hakapor ka jing sensyar jong usim ahab. Usim ahab usensyar arfu saudli kisnem. But kaktin jong belay kaya tu yang i baulong usim u belale ia kata ka basniwe hakmat jong belay. Nginum daya ton kam banyak pechibun ki ai kita ki basniw. Ikatip ulay syongkurim yaka Jezebel. Amday tangkata ula syakri ya ublay bal. Ula tay yaki duam na kabanta ki blay asyera. Badula pay banyalam yaka hima baro kaway. Syakani ka jingmani ya ublay bal. Bat ya ublay yaki blay asyera. But hakabakum kaniga jinglong ublay ufsay o new prophet u Elijah. Yakaban kren persya yakinigi jingle yakinigi jinglong jong usim ahab. Badu Elijah ulakot ya usim ahab yakinong bud jong yakinong yutu lupa jong ublay bal bat kiblay asyera banyalum lang haulum Karmel. Banyak peni. Mano balong ublay ubashisha. Mano balong ublay ubayim. Bat hakan ika jingkot. Lakhot langru. Yau pat ba baro. Banyak lumlang. Banyak saki. Banyak pay. Uwe ublay ubayim. Badu ublay ubashisha. Badu pat ba ulawan. But hakani ka jinga kun halum Karmel. Don lai kin hun kibriu. Udon u Elijah. But kumba upen pau hakani ka tin jong blay. Uang along marway. Iwais im katra arfu aruong. Anda kum tati u Elijah ula ong hau tau patba. Manga tang marway. Hi ngadang sa. Unong ya tu lupa jong utrai. Snow snay. U Elijah marway. Upen pau ya kata ngalong marway. Hauni ulum Karmel naloru Elijah. Ubriu jong ublay marway. Don kinong ya tu lupa jong ublay bal saus pa san pongut. Kinong ya tu lupa jong kiblay asyera saus pa ngut bat haba kenlang pras pa san pongut. Kinong ya tu lupa ublay bal bat kiblay asyera. Ang ganigaktin jong blay henray kinong ya tu lupa ubal kilong saus pa san pongut. Bat kinong ya tu lupa ki asyera kilong saus pa ngut kibabamja hakamit ka Jezebel. Marway unong ya tu lupa jong ublay. Praspa san pongut. Kinong ya tu lupa jong kini kiblay. Jong ketukopor. Ublay bal bat kiblay asyera. But how ni ulum. Don ru ni upait ba. Upait ba. Uni upait ba. Ong ka Bible. Uli ayu. Syakanu kaliang Syawbal ni Syaw Elijah Sya usim ahab ni Syaw Elijah ong ka Bible upat ba uyeng lingo ar jingmot kung bajulong karukam para bangay ki paralok ki baid jonga upat ba udon hakan ni ka jinglong jong ka jingbam sngaw to ka confusion
kajing kulmar. Yanong ilay. Uni tang marway, kini praspa sanpo, ni hangni shanong ilay, ngilingo pat arjing mo. Pat para bangay ba iyo nga, kata ka jing yat lenti, kata ka jing yashem. Bat ni dong ha kabakung ka por para bangay ba iyo nga, kabaka ni ka jing long confused kawan. Upat ba ukulmar jing mo. Ulingo. Siano ngan lek ni ngan sange, ngan syong ni ngan yad, ngan lek ngan wan ni ngan syong kap. Confusion. Kajing kulmar jingmut, kajing long ar jingmut. Menang rai. Upat ba ulong bet kum ta para bangit beid jonga ngim la bang benyo upat ba naman upet ya kajing long jingman jong ki ai baro. Upet ya kajing long jingman. Upet kumno uyi hangni uni stang marway. Baro siya kanigaliang us ru siya ni lembat kini siya kini kinong lupa jong ubal bat ki asyera. Nginle kumno. Bat day na markata-kataw kaktin jong blay kaya tu ingi ba upat ba shim la jubab si kantin ru. Upat ba usngap jar. Shim la jubab waktang si kantin ru ang ka Bible. Namar la sngaw tu. La daw ang siya Elijah. Yo ba udo si buon ki na kahima. Yo ba siya le beng leni ulaban do iki jingker ku jang kahima le ba usim. La daw ang siya niru. Usngaw syepting. Namar kata-kataw. Usngaw biyang bansyuang snap jar. Para bangit beid jonga, para log beid jonga utoray. Let's see kibabun na pleng jonga bat jongpi hakibakum kinikipor. Hakajaka bangin shim ya karay. Ngikam sngaw biyang ban snap jar. Banong tongin chuya snap jar. Ngikam sngaw biyang dagata snap jar. Bat kalalong kumtay, yaw niyo pa ba, umbeng para bangit beid jonga, kata kadega jing shisha jong ka jing long jing baganja briyo, ngim lati ka jing long briyo, ngim snow tuti, ngim le kumno abang ipay ngim idon shay ru, kabhaba long snap jar, shaniru em, kabhaba shu snap jar ben. Bat kalalong kumtay yaw pa ba. Bat kani ka jing snap jar para bangit beid jonga. Ang kaktin jong blay kalayat nadu men step upat ba usyu snap jar pagka Bible ka ong hakadakhat ka ba arfunyo hadu si tengs ngiru umpalaray mudur lawan haulum Carmel si tengs ni umpalaray umpat snow tau ne kumno kini kinang ya thulu pau bal bat ki asyera kila nang ya perta kila nang ya hla kila nang ya lekat badai ban le unu pat ba udang long silent udang snap jar maka Bible ka ong syusyo hak ka ba arbu kundai lapalat chiteng sniru umdon ktien Mdon ktien na jrong na kita kiba kini kinong ito lupa ki ap kmi lenti mdon ktien balru jubab asyeraru jubab u Elijah pai shuno pat ba lapalat chiteng sniru mdon ktien mudur para bangit beid jonga hakabakum kata kapor hakabakum kata kajing Hashem u Elijah marway usngap ya kajing pertaju ki praspa sanpau ngamudur ya kasur kabapenmi praspa sanpau ngut halum Carmel kajing kaang kabamla bataisyo kasaung kabami halum Carmel weli jamar way upet seune upet ba jar lada day mga mangi kum kinong yalam jong kaniga sngi jong kaniga por kay kabangin le Kay kabangin le hakajing sawa kababun kata praspa sanpongut kita ki jong ubal bab ki asyera upat ba usngap jar
kumunang yalam u Elijah marway. Lada shukain bain, lada ngia kain naka jing yat naka majority u Elijah marway. Ula de ban ong tongan snap no ngaru. Naman ngalapan jubab na piu pai ba ru pi snap jar. Kini kilapan jubab na kiblay jong kiru. Kita kiblay ki snap jar. Ngamarway ngalade ban chu snap jar. Lani ngalade ban ong dong abyang yang ilay payo siyeng. Lek kumta pilawan kilur ka Karmel arjingmut lek pai biang arjingmut lingo biang. Ula de ban I yo pai ba haka jing lingo but haka jing long arjingmut. Lada day haki ni kisni ki bakung kini para bangay be changa. Oh, ginlap kibabon kinsim ya kabakung katagalanti. Namar kibabon kilayat siya ni. Namar kibabon kim jubab. Namar ba kibabon kilalek kikambon siya ubal bat kaya sira. Nga marway. Kaladay bat ang tom le amno pi marway te. Ngam layang marway. Marway ngam don bor. Marway ngan le ayu. Andray parabang ipihid siya nga kamsim lalong kum tahaw Elijah. Elijah marway u prophet jang ublay. Nginya pek kay ka baule. Nginya pek ya kay ka bauang. Hatu un snapjar. Hatu un let paino. Hatu un I yu pat ba haki arjingmut. Para bangit bid janga. Ngidon kamban duay ublay. Baublayng pangnikin nonyalam kamu Elijah. Kibanut banyang marway. Hagajing shisha. Kibanut banyalam. Wala kilong marway. Shakay kabaday. Shakay kabashisha. Shakay kabublay ukwa. Ngidon kam hakinigisni. Yaki Elijah. Kibanyang. Hapdeng jong kanikapertay. Kabaki bor jingdom kile don bor. Hapdeng jong kanika pertay kabangis ngau kumba kibabun kia nyen snapjar ngidon kam yeki Elijah kibanot panyeng Elijah shim la randen shim la sangeno ulator sautli ki ba Elijah ule la ban I yo pat ba ha ka jinglengo Pilawan kiulum Karmel, pidayban mi ringkat bat kajingkut jingmut. Para bangit be itjonga, pilawan haka ying jongublay, haka nika jangmit, pidayban mi ringkat bat kajingkut jingmut. Lala don na playing jong pigi bawan, dangwan hapne arjingmut pilawan rong. Wat mi nalum Karmel, arjingmut. Mi ringkat bat kajingkut jingmut kabashay. Ki para bangit be itjong haki basngap, haki ying kisam jong pi. Dwayo blay. Bapin yo ya ka jingkut jingmut. Haba pi snap ya ka ktien chow blay. Nginya pai ke ege bo Elijah le. Kabaning kong. Ong ka ktien chow blay. Iways in. Kat pra laipo. Di Elijah. Ula ong hau tau pat ba baro. Tuwan hajan jonga. Tuwan hajan jonga. Teo Elijah ula ong hauta upat ba baro. Wan hajan jonga. Snap para begitu iya jonga. Tau day u prophet jong ublay. Ubau blay ula say. Haka jakabun ong kisa elit rahi. Kisa elit perkathi. Kisa elit chayeng. Saya mudur. Saya wat ya kabaday. Wong wan hajan jonga. Ngamudur balay Elijah wong wan hajan jonga. Balay wong wan hajan jonga. Namaru Elijah kumbaw lapan pau. Wong satang mga marway. Ngadang sa unong yatu lupa jong utray. Wan hajan jonga Elijah umut banong banganga don bor ray wan hajan jong uno ublay banganga mikmap ublay Jehovah kumbaga kerteng jonga kalong ublay Jehovah ulang ublay jonga wan hajan jong uno ublay
Koki patba, pidon hakajing lingo, pidon hakajing arjumot, pim nang klat kaman, pim snow nang rai, pilong confused. Pipai shaka diang ru tang ka jingkulmar, pipai shaka mon ru ka jingkulmar, pipai shaka din ru ka jingkulmar, pipai kat chabapai tang ka confusion, pios snow sa ka jingperta, jong kini kibadon saudong, kibanang penkulmar susu. Namar katawan hanga, wan hajan jong no blay ubanga ngami kamat. Baka Bible ka ong kung mga lapulim ne, Jacob sao pra to wan hajan yo blay di unwan hajan jampi. Koki para bangit ba jonga, ki paralok ki ba jonga, ngam ong ngam penrem, ngi dong ha ka pertay, ka ba ngi snow kulmar, ngi pai kap chwa pai, ka jing kulmar, namar ka tangim nang rai, ngi os ngaw sa ki jing pensawa, ki ba bun, ki ba nang penartutin, ki ba nang penkulmar shushu, sa kani katay, ka ba nang pelong confuse ngi, namar ka tagadaw, ngi kap snow shngan, banong tungin sngat jar, rau belay, ay kanika pa. Wan hajan jonga. Wan hajan jonga. Para bangit ba jonga ngaong ipita ka authority jong tin jong blay. Wan hajan jong blay. Ublay wangan wan hajan jongi. Kabaar kabaw Elijah ulale. Ang ka Bible ulashna Yagaduan. Ulashna Yagaduan. Iwais im kat pralay po, bat ulashna Yagaduan utray, ya kaba lapentwa. Elijah ulashim kat artali ki mau, kat bakum ka jingken ki jat ki kunu Jacob. Dakita ki mau ti ulatay kaduan hakakerteng utray. Ngamo duru Elijah wan hajan jonga sapen ngan sapen EFP ka ay kabangan le wan hajan jonga ngan sapen EFP ka bor jonga em Elijah ne iwo pai baulawan ulasnai kaduan kadike ay para bangit bi jonga kaduan kadika jaka jonga jinknya kaduan kadika jaka jonga jingye shem baru blay. Kaduan ketika jaka kaba penkemau yakin nong mani yakin jingmat kaba kerpang badu blay. Kaduan ketika jaka jungka jingmat bab ka jing penyasuk. Elijah wan banrai kaduan ban penkemau biang yakin ikijat penriu. Bahkan kaduan ketika kontak point hapdeng upriu badu blay. Para bangin lapan tua ye kan ikaduan kalem don duan syo usim ahab ulapan tua lo ikiduan baro ulashna ikiduan jung kiblay bal bak kiblay ashira Elijah ka kam ka baning kong uwan ra biang ikaduan banpan kan mau ikibreu ye ka jing don jung blay banpan kan mau ikibreu baka don ka jing kendo batu blay ka don ka contact point ka don ka jaka ka ba pin experience ka bor jung blay ka don ka jaka ka ba uplay ko ban map u ko ban penyusup ye pi badu para bangit jonga kakam kaba arshnai ketuan bakaba snow tanat Elijah ulashna ulashim khat artli ki mau ban represent yeki khat arjat ki kon Israel walau yen kumunong itu lupa jong ka hima Juda nrai hang new snow to balada ka duan kan yeng don kam ka jingewan lang khat artli ki mau parabang ito jonga ka duan don kam bante ki bor joka jingdom ki aleban pen praya ka duan para bagian ton kam bantaya ka katon kam ka jingawan lang ngasno tanat bakat artali ki mau kat arjaj ngang weiru banong nginom ay mau
nginum sya baka jadjongi kan wantur hakabakum kan ikapor kan jadjongi kan song sekendong walau deu unang ya thok lupa ka hima juda o pat ba chimlong hilet mapi tangki jad juda let bantai duan manginginya song sedin barokat artlikima barokat arjat kia yang para bangit ba jong ahau trai kala dekan ka porti ndai shu tamanga bayalang ndai shu tangki nong sharai ndai tangki de khat kam ti balang baro nginya wamnang da ka we ka jingmot haka duan blai kwa yakata la pentuai ka ka duan I kumbaki bor jingdum kinang pentua shusho para bangit o blai kwa banchna bangis ngukumen welija urashna yaka kaduan jong kacing mane belai lakan kardap rutali kibanai para bangai be jonga kumba kipor pertai kinpen pra kinom la mar ka de kaduan kajong playu ba playu ba shisha playu ba tambor wan snai kaduan pandala snai kaduan kabalai kabaweli jaule ulabo ya ke jingknya iwais kat pralai pulai bat ulabo ter ya ki ding bat ula ot tukra ya utau masidap bat ulabo ya halor kita kiding wanra ya ke jingknya ongis nukemen bakaduan kamshim makali la don pleng ki bakloi ban sacrifice la don pleng ka jingknya hakaduan ban wan ra ban po para bangai be chonga habakaduan ka don ngis ngau kmen bau blai ulapa ya ka jingknya ka bakordor tam u kon lang brot u baklempop u Jesus Christ ka jingknya nakabanta chonga pachopi Tina marta ketau habang iwan ni don yaw ni ulang kanya ubala ay lut hilati ubala sacrifice lut nakamta chuga pachobe kaduan kam shim thali kaladon ka chingknya bakak tien jong blai ka khotru yang abat yang i para bangai be jong a shaka jingem jong ka sacrifice bangin long ki jingknya namar kata ngakerpat epi ko para bangit be iet jonga na kita kijing isnei jong ublay bapin IT no yaki met jong pi kum kijing knya para bangit be iet jonga banwan shaka jing mani blay dongkam ka sacrifice hagiling isngi oh tangim panut ban sacrifice banongan tur nginam la pancap pangis ngukmen para bangit be iet jonga Obleu pala yangi bangin wang kum kicingknya parhabala dan kicingknya kamat kabasau kabaweli jaule ula parta ya ka karteng oblei snak baktien jong oblei iwais katpra laipun reu laipu pra ti hamar kapor aingu ya ka jingknya la janmit Elija unong ya thok lupa lawan hajan ba ulaong atrai Ublay jong Abraham, ujong Isaac, bad ujong Israel. To pentip hakanikas ni bamelong ublay ha Israel. Bad ngalong mga usakri jong me, bad ngalale yakani ki baro dakaktin jong me. Sngaw yang atray, to sngaw yang bauneu patba unyo tip. Ba me utrai ublay chonga ublay melapan pai pat ya ka donot perta ya ka kerteng ublay uba donbor ublay ubale ikikam ki ba pla haba ong ublay Abraham ublay Isaac ublay jongki Israel kapen kemau ya ublay uba kraubor ya ublay jongki jingpla ya ublay jongki kamba ya ublay uba kaduria uba sau kakat adlian para bangai be jonga habang iwan ni perta ya ka kerteng ublay uba don bortam ubam don kanu kabam la hakani ka kerteng ki duria uba sau ki kat arliang
ki bor baro ki pra ki jingdum baro lapen pat pen pralot ha ka kerteng no blai weli jaum ong trai namar mangade nong thu lupa jong me ole ye ha ka kerteng no blai to pen tip ha ka ni kesngi ba malang blai para penget bi jong ade namar kata getau ni don ye ka ni ka kerteng ka baton bortam ka jong blai pat ki ai ki jingmi para penget bi jong a haba upat ba ulawan hajan haba ka duan lasna haba ka jingknya ka don haba la pertaya ka kerteng ublai badan bor ka bible ka ong ka ding ka lahap andakum ta ka ding na utrai ka lahap bat ka la bamdu ye ka jing ai ngo thang bat ye ki ding bat ye ki mau bat ye ka de pay bat ka la ka jin no ye ka ka bah ka kharai ka ding ka ding ka yang nak ka banta ka jing tan chang blai ka ding ka yang nak ka banta ka jing pen khoi nak ka banta ka jing pen prang pat nak ka jing pen thamai para bagi bi chung ha is no command bah bangi pertai ke ka kerteng ke jong blai ka don ka bor balu pelai ula pen pau ke ka bor ta ka bu pai ka ding na beneng bat tang ka ta snap I weis iem khat pralai phun nai ke ka bu pai ba le ti ha bau tau pai ba baro ulayu I ka ta kila dem ngon la ki khmat bat kilong utrai uta ulong ublei utrai uta ulong ublei upai ba ubalingo upai ba ubadon arjingmut hadu la jamir tang don arjingmut rain dakilayo I ya ka borblei ang ka bible ladang bu tang diwe kentien kila mani yau they worship him manu bapen bori ki nadu meneu Elijah la khot ki to currency to ong se snap jar nomor 4 don ka conviction ndalayo I ka barblay manuti banomla ban mare banong ban mani kene ka kerteng manu banom dem gon hakene ka kerteng manu banom pen bana utrai ulang blai ndai tang si sian para bangit bi jonga arsian ong ka bible utrai ulang ublai utrai ulang ublai onga kwa ba phin mi nakani ka yeng ka ba kentang hakani ka janmet para bangit bi jonga pigi ba snap yakani ka tin jong ublai nga kwa ba phin mi ringkat bat kani ka conviction kam dai shu ba ong mano ndai ba khat Elijah ndai ba ong mano kami namar ngala experience ya ka borja ublai Jehovah ban nga yeng nga dem ngon ban mani ban pen bana bau trai ulang ublay ker khui ni ka khabar ublay pen ma dingi ka bor mi nang ne da kata yo phidang rung hak jinglong ar jingmut para banget it jonga lane phi snap kat lembat ka jing snowlingo bat ka jinglong ar jingmut onga duai kam dai ka tin jonga ka tin jo blai nga yeng na ka banta ka jing shisha ka tin jo blai ka nut panong panekren ya ka bu blai ong kren u shakri cha blai yeng kren marwai lai kren namar ka dai ka tin jo blai pai ba para banget be jonga ngamut ban pun bor rai mat talade wana jan jo no blai Kidon kiduan ke belatua snab yang yeki ayala de kum ki jinknya pertase ye ke kerteng shisen pertate penyo I ka bor kaman pala ye pi pandem ngon banong utrai ulang ublai nak ta ka borom chugo amen ini doai ublai kerku para mengeti jonga khát yêu nấu ublay cái cái bor udan hang ni pidon udan ukwa ban pani bang alang ublay mi nang ni ran kat bak experience cái bor jong ublay hayeng pi bet
Habring kijing longo kijing arjumut. Ublay kwa papin IP yakaway kijingmut. Utray ulong ublay. Kokba jung yuba habneng nyai ngoy kaktiin jome. Nyai ngoy umun sim bakut jome. Nyai ngoy kijing kren kabami me kren yunu shakri brit jome. Blay ngala yeng ban proclaim yakaktiin kaba im jome. Try yaka kaba malabu haga donot jonga ngapla sawa. Kokon ratu mun sim jome. Try penshisha penpau ablay bamelang ublay ubem balu bashisha kanika pertaikan yui ublay ubangi mane ublay ubayem baro kindem ban mane yo pedyang ni kanika tien kablabet kaburam shemengi ay Jesus ngipan amen. Ublay ngkorku mi dagan ka jing shlor nangwan nang mani idan yo blay wem blay bashisha blay jang kitchen pala ngini panwai no ikani jing shakri jing yo blay ngini roi ka jing roi ka aspa nyopo ka jing roi ka aspa nyopo man ka sngi man ka por ai ngan sngo na me ka bor ai ka jing it ba jong me kan te yana hajan jong me aspa nyopo. Giêsu nong bên em cho ngà ban sno tang hami ai kas nam bagor kutrai kan bat skem ya nga hakrong jong mi man kasngi man kapor ai ngan sngeu nami kabor ai ka jing it ba jong mi kan te yanga hajan jong mi pertai jing kelakadam abdin yanga kat banga nang yan shanya ha mingan omja lem ni bakla lagi bon kilan man kasngi man kapor ai ngan sngeu nami kabor ai ka jing it ba jong mi kan te yanga hajan jong mi abangan nang it yami hadu banda jing im ka lawai ha jing in kamen simdi ngop hai basuk jong mitrai man kasngi man kapor ai ngan sngeu nami kabor ai ka jing it ba jong mi kan te yanga hajan jong mi Tribal lad yang ida ka bakurku nagi ege barok ke bangela yo man leng ba ka jing mane yeme
Angin mi da kabango. Kajing it, kajing uplay ukpa. Kajing ai kabatab yang uchisu. Kajing aslok semakut. Kinyalai hawe uplay. Kinlong uplay jong pi baro kibamani u. Hakani kasngi. Hot kani gabor jong ulak kilai we uplay kinda pala ingi. Bangin la banang yai mani u. Menta. Baca tu kipaham syukur. Amen.